Te ai nguh ïa U Blei ïa ka jingkyrshan jong phi, ka jingduwai. Bad nga long kumne kumba nga long, ka dei kaba phi baroh kiba ngeit kiba na ka balang, ha ki ïing ki rympei ïing jong phi, phim ju klet ban duwai na bynta jong nga bad ïa baroh ki para shakri kiba shakri lang ïa U Trai. Nga sngewnguh ïa kata. Bad nga nang kyrmen shuh shuh ban nang ïa duwai shuh shuh ïa ngi, ïa kaba ngan lah shuh ban pyntylun ïa ka kam jong ka jingshakri ïa U Trai ha kane ka sla khyndew. Te nga sngewnguh ïa U Blei ka jingrwai naduh mynne ngi rwai jingrwai bad ngi la ïoh naba sdang, sdang la long ba ïoh da ka energy, dei, ym da ka bor, dei, ym da ka buit, dei, da u Mynsiem jong U Trai, jingrwai ka long. Nga sngew kumba ai nguh ïa U Blei ka kyntien ka jingrwai kaba ngi rwai. Te to ngin ïa rwai biang, rwai kita ki nion biang, squad ïa rwai, ïa lam biang ki jingrwai mo. Ïa rwai da ka jingsngewthuh shemphang ïa kaba shisha, ym dei ma ngi, mo, ym dei ma nga, ym dei ma phi, ym dei U Trai, ka bor jong U Trai halor jong ka jingim jong nga jong phi. Nga ruh nga shu ïeng hangne, nga la dei nga long tang kum u diengduh jong Moses, ym don ei. Hynrei nga ngeit skhem ba U Trai u pyndonkam pat. Ba U Trai u pyndonkam, wat u diengduh ruh lah ban leh kam bha. Te ngeit skhem ïa ka por, ngin rwai, ngin rwai, ngin ba. Kiri ngin lam, ngin rwai. Sto ngin rwai lang na kaba ïeng, ngin correction khyndiat, ka dei ym da ka buit. Mo, nga bakla ïa nga, ka dei ym da ka buit, ym da ka bor. Ym da ka bor, ym da ka bor, da u Mynsiem jong nga, ong U Trai. Ym da ka bor, ym da ka bor, da u Mynsiem jong nga, ong U Trai. O ïa ki lum, o ïa ki lum ma, wan pynkynriah. O ïa ki lum ma, wan pynkynriah da shisha. O ïa ki lum ma, wan pynkynriah. Da u Mynsiem jong nga, ong U. O ïa ki lum, o ïa ki lum ma, wan pynkynriah. O ïa ki lum, o ïa ki lum ma, wan pynkynriah da shisha. O ïa ki lum ma, wan pynkynriah. Da u Mynsiem jong nga, ong U Trai. Ïa phai sha U Blei na ka jingduwai. Trai, ngi dap da ka jingsngewnguh kaba khraw eh ïa me ko Trai. Ïa ka jingïeit kaba khraw eh ïa me da ka jingim jong ngi iwei ko Trai. Ïa ai nguh ïa me A Blei ïa ka im baroh, me kyrkhu kyrpang ïa kane ka jingim ka jong ngi man la ka sngi ko Trai. Trai, kane ka por ka mynta, kum ki khun jong me A Blei, ngi wan ban dem ha ki kjat ka jong me. Ngi wan ban ai nguh ïa me ko Trai, ngi wan ban pynkhraw, ban ïaroh, ban mane ïa ka kyrteng ka jong me ko Trai. Me long shisha ba dei hok, ba dei hok shisha ban ïoh ïa ka burom ko Pa. Trai, kane ka por ka mynta A Blei, ba ïeit ïalam noh ïa nga bad ïa ngi lang baroh ko Trai. U Mynsiem Blei jong me ko Trai. Ba ka ktien jong me A Blei kaba ngi ïohsngew ko Trai, ai kan tynrah ïa nga bad ïa ngi lang baroh ko Trai. Ai kan hikai ïa ngi lang baroh ko Trai. Ai kan kren ïa ngi lang baroh ko Trai. Ba ngin mih na ka jaka ko Trai, ngin mih na kita ki khun kiba dap da ka ktien jong me A Blei. Ka burom ka jong ïa sha me ko Trai. Tang Jisu ngi duwai. Amen. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Sngewnguh ïa U Blei phi la ong kumta. Te bun, ba Blei ong kumta, bun sien ong ïaroh ïa U Trai ngi tieng. Te ai nguh ïa U Blei ba ngi ïohsngew kumta, ong ïaroh ïa U Trai, ong ïaroh ïa U Trai, mo. Te ngi pynkhlem ïa kiei kiei ba koit jong ka jingim jong nga jong phi, ki jingwit jingteh jingkhum baroh ha ka kyrteng jong U Trai, mo, ym dei ha ka kyrteng jong nga, ha ka kyrteng jong U Trai. Te ngin ïa phai lang na ka ktien jong U Blei. Nga kwah ban ïa pynleit jingmut ha kane ka por ka mynta, ka dei kajuh ka jingkren ba kren mynne mynstep, ban ïoh baje nga don ha kane ka jaka hi ïa ka ban ïeng ban ïasam ha ka ktien jong U Blei. Bad mynne mar shu wai ka jingïaseng, i Pastor Klein bad i Elder Lamsing la kren ïa kane ka jingkren ïa nga. Ïa shibit kren kren biang kajuh. Bah Lamsing ong ïa kane ka ktien, ong Phi la ju kren arsien ïa kajuh ka jingkren. Te nga la shu rkhie. Namar ba ha ka jingpynkhreh jong nga ka la wan beit kawei ka sngi mo, kawei ka jingkren hangta shi sngi. Te nga la shu pyrkhat beit ba ka jingseng kaba mynta, mynne ka dei da kiwei mo, kiba ki para ngeit ba mynta da kiwei, ka la pynkhreh beit kawei ka jingkren. Kata dei ka jingngeit kaba nga don. Te don ruh kiba mynne ki don, mynta ki don, ai nguh ïa U Blei. Ngeit skhem phin ym ïohthiah. Ngeit skhem phin ym thait, ngeit skhem phin ym phet ruh na jingïaseng. Kyrpad phi phin shah shitom mo, ïa ka ban shah shkor biang ïa kane ka ktien jong U Blei. Lehse mynne phin ïoh lut, mynta phi la ïoh pat ka la kham pynbha shuh shuh. Te ai nguh ïa U Blei kane ka por, khublei shibun ïa kane ka balang kaba la shah, ba la ibit ïa nga ïa ka ban don ha kane ka por ka mynta. Kumba la ong mynne mynstep, haba rah biang ïa juh ïa ki ktien hi, ha ka jingpyrkhat jong nga ngam pat don hapoh jingpyrkhat jong nga ba ngan poi biang kane, ha kane ka por mo, kane ka balang. Te ngam pat ju ong ruh ai buh program ïa nga ruh kam ong ïa kata. Ba kam balei phim ju buh program ïa nga, kam ju, kam mih na shyntur jong nga kata. Hynrei nga shu buh tang kawei, ba U Trai u ibit ïa nga ban don ha kane ka sngi, ha kane ka balang. Te nga sngewnguh ba haba nga don ha kane ka jaka, ba nga i ïa ki program mynne ba la pynbna mynne, nga i ïa ka progress jong ka balang. Nga i ïa ka jingkiew jong ki bangeit, nga i ïa ka jingtrei shitom jong phi ki bangeit ki don ha kane hapoh jong ka balang. Wat ai ba kan kut noh tang kata. Katu dang dei khyndiat ngin nang leh shibun mo, ka dang bun ba kan hap leh. Te to ngin ïa, ngin ym bynnud mo, to ngin ym tyngkai ïa ka bor jong ngi, to ngin ym salia, hynrei to ngin ïatur shakhmat ïa ka ban shakri ïa U Trai. Ngim tip sa katno ngin im, ngim tip sa katno, katno por U Trai un wan ha kane ka pyrthei, ngim tip ïa kata. Hynrei katba ngi dang don ha kane ka pyrthei, katba ngi dang im ha kane ka pyrthei, to ngin ïa shitrhem. To ngin ïa kit khia, to ngin ïa minot. La ka dei ka jingkai wan beit, la ka dei ka jingshakri Blei, shakri beit Blei, la ka dei kano kano mynta mo, wat nym buh ïa kano kano jingkhot ïoh mynsiem ha ka dohnud jong phi. Namar U Trai u kwah ban kyrkhu ïa phi man la ka sngi ha ka jingim jong phi. Te to ngin ïa phai beit sha ka jingkai ka ktien Blei na ka gospel jong u Luk, jong u Ïoannis lynnong ba 11, naduh ka dkhot kaba nyngkong haduh ka dkhot kaba 44. Ka gospel Ïoannis lynnong ba 11, naduh ka dkhot kaba nyngkong haduh ka dkhot kaba 44. Hynrei ngin ym shim ban kren baroh khoit ïa kane ka jingkai ïa kane. Hynrei ngin shim tang katto katne na ka jingkai na kane ka dkhot Baibl, ba nga ngeit U Trai un ïoh ban kyrkhu ïa ka jingim jong nga jong phi. Hooid, haba nga shong ban pynleit jingmut, haba nga shong ban puson na kane ka jingkai ka ktien jong Blei, ka ktien Blei ka la dep ai shibun ka jingkyrkhu ïa nga. Ka la ai shibun ka jingkai na ka jingim jong nga, ka la kren ïa nga. Bad nga ngeit skhem mynta ruh haba nga ïeng ha kane ka jaka, bad nga la duwai ruh hapoh ka jingduwai jong nga, Trai, ngan dei ba nga la ïeng ha kane ka jaka ban shu pyni ïa ka rynïeng jong nga. Ym dei ba nga shu ïeng ha kane ka jaka ba nga sngewkmen ba nga ïoh ban kren ha kane ka balang. Em, ym dei kata. Nga duwai hapoh ka mynsiem jong nga, Trai, ngan dei ha kane ka jaka ïa kaba kine ki briew, kine ki bangeit ha kane ka balang kin ïoh mad ka jingkyrkhu na ka ktien jong Me. Te ngeit skhem ka long kumta. Hooid, i Pastor Kleinstein i la ong mynne, ngam lah ban kular haduh katno nga lah ban leh, ma nga kam dei ma nga ban pynkylla ïa ki briew, pynum ïa ki briew, hynrei ngeit skhem ka ktien jong Blei kan long ka jingkyrkhu na bynta jong phi. Te to ngin phai beit shane ka ktien jong Blei ha kane gospel Ïoannis kaba 11, te peit kane ka lynnong. Kam dei shuh ba phylla na bynta jong nga jong phi mo. Kam dei shuh kane ka lynnong Baibl kaba ngi pule tang mynta ka sngi. Nga ngeit skhem bun na pdeng jong phi kiba la wan jingïaseng la slem ba la ju ïohsngew ïa kane ka jingkai. Dang wanrah mynta phi sa thait, don na pdeng jong phi, kum katei ka subject mo. La thait la ñiah te. Ani kum katei ka subject mo. Ngi la ïohsngew barabor. Te hynrei nga ngeit skhem Blei un kyrkhu ïa phi na kane ka ktien Blei. Ba nga ngeit skhem ïa kata. Ba ngi peit ïa ka lynnong ba 11, ïa ka gospel jong Ïoannis. Ka ïathuh ïa kane ka jingjia, nga shu summary shuwa ïa kane, nga sa wanrah sha ki bynta jong ka jingkai na ka ktien jong Blei. Ha kane ka lynnong ba 11 la ïathuh ka ktien jong Blei ba ka don kawei ka longïing napoh Bethania. Ka longïing napoh Bethania kaba jngai tang kumba 2 mail napoh Jerusalem. Kane ka longïing jong kine ki lai ngut ki shipara, ka Mary, ka Martha bad u Lazarus. Bad na kane ka longïing la phah ban rah ïa kane ka khubor ban leit ïathuh sha u Jisu. Ban phah ïathuh sha u Jisu ba uta u paralok jong me uba me ïeit eh u don hapdeng ka jingshitom bad ka jingpang. U Jisu ynda la ïakynduh ïa kita ki briew, u la ïohsngew ïa kata ka jingong jong kita kiba la wan na kata ka ïing ban ïathuh ïa kata ka jingshitom jong une u paralok jong u, uba long ba shipara bad kine ki arngut ki longkmie. Ong ka ktien jong U Blei, une U Jisu u la sah pynman sa ar sngi hangne hapoh Jerusalem, bad hadien sa ar sngi pat u leit shapoh Judia. Ka mut kham leit mo kata ka por. Kham leit ha kata ka por ba u ïohsngew ïa kata ka jingïathuh. Kham shym la leit ha kata ka por. Bad ka ktien U Blei shuh shuh ka ïathuh. Hadien ba la mih napoh Judia, la ong ïa la ki jong ki synran, ïa ngin ïa leit sha kane ka ïing jong u Lasarus uba long u lok jong nga. Mo, ong ïa ngin ïa leit sha ka ïing u Lasarus uba long u lok jong nga, bad u ïohthiah, u Jisu. Ha ka khyllipmat kaba u Jisu u kren ïa kata ka ktien, ka la pynlyngngoh ïa kine ki synran jong u Jisu. Balei ka pynlyngngoh? Namar ki sngewthuh tang ha ka jingmut doh jong ki shaphang ka jingong jong u Jisu. Hadien kata la ong ka ktien jong U Blei, ynda u la dep kren ïa ka ktien, la ïaid lynti, nga ngeit skhem ki la poi kane ka shnong hapoh Bethania. Bad ynda la poi kane ka shnong, kane kawei, kane ka Martha kaba long kaba shipara bad ka Mary, haba ka tip u Jisu u don hapoh ka shnong jong ka, kumba ka ju long hi, ka la mareh stet ban leit sha u Jisu. Ka la mareh stet, bad ynda la poi ha kata ka jaka, ka Martha ka ong ïa kane ka ktien, Trai, lada me don ha kane ka ïing jong ngi, la thikna ba u para jong ngi un ym ïap, un ym ïap. La thikna ba u para jong ngi un ym mad ïa ka jingïap ne un ïoh ïa ka jingpynkhiah. Jisu u ong ïa kane ka ktien, u para jong pha un sa ïoh im biang. Ka Martha ka sngewthuh tang ïa ka jingsngewthuh kaba lyngkot jong ka. Ka sngewthuh tang ïa kata ka jingïathuh lypa kaba la kren lypa na ka ktien barim, kitab Daniel. Ïa kata ka jingmihpat jong ki bangeit ha ka sngi kaba khadduh. Ka mut kaba kren shaphang jingmihpat jong kine kiba ïap baroh ha ka jingwan kaba arsien jong u Jisu. Ka sngewthuh tang kata, hynrei Jisu ong, u Jisu um shym thew tang ïa kata ka bynta, u thew ïa kata ka jingmihpat kaba sa mih shen, kaba sa jia shen. Ong shuh shuh ka ktien jong U Blei, kaei kaba jia hangne, ba u la nang ïaid, nang ïaid lynti ryngkat bad ka Martha. Ka Martha sha ban poi sha ïing ka la mareh stet ban leit sha ka ïing jong ka, ban ïathuh lem sha la ka jong ka para jong ka, kaba long ka Mary. Ka Mary kane ka por, haba ka Martha ka wan ban rung ka ïing jong ka, ban ïathuh ba u Jisu u don ha ka ïing jong ka, ka don hapdeng jong ka jingkhuslai jong ka jingim. Bad wat hapdeng kata ka jingïakynduh jong ka, ka la mih bran bran na ïing ka Mary. Ka mih na ïing bran bran bad ka ong ïa kajuh ïa ka ktien kaba ka Martha ka ong, Trai, lada me don ha kane ka ïing jong ngi, ta shisha une u para jong ngi un jin da la ïap, un ym mad ïa ka jingïap. Ta shisha un ym mad ïa ka jingïap. Kata ka jingkren, ka jingïakynduh jong kane ka Mary bad u Jisu, ka la pynlong ïa u Jisu ba un jaw ïa ki ummat. Hadien kata, Jisu ong, shano phi buh, hano phi tep, hano phi buh ïa u Lazarus? Ki ïalam sha ka lum jingtep. Bad ha ka por ba la poi lum jingtep, Jisu ong, khlieh noh utu u maw, weng utu u maw, khlieh noh utu u maw. Bad ynda la khlieh utu u maw, Jisu la pyrta da ka ktien bajam, Ko Lazarus, mih pat! U la im pat na ka jingïap. Kane ka dei ka jingpule jong nga ba nga shu rah kyllum na ka lynnong kaba 11. Hynrei nga kwah ban pynleit jingmut khyndiat na ka ktien jong U Blei na kane ka lynnong kaba 11, bad ki bynta shakhmat na ka dkhot kaba nyngkong haduh ka dkhot kaba 4, ka kren ïa kane kawei ka ktien. Hadien ba la phah pyntip ïa u Jisu shaphang ka jingshitom bad ka jingpang jong u Lazarus, u Jisu ka dkhot kaba 4 u ong kumne. Te u Jisu u la ïeit ïa kata ka Martha bad ïa kata ka para jong u bad u Lazarus. Namar kata mynba u la ïohsngew ba u pang, u la nang sah sa ar sngi ha kata ka jaka kaba u don. Haba u ïohsngew ïa kane ka ktien, ïa kata ka khubor ba u shitom, ong ka ktien Blei, u la nang sah sa ar sngi. Na pyrkhat ha ka jingpyrkhat doh jong nga phi la ong leh ba heh. Nai. Ong leh ba heh u briew. Nai. Phah khot u wan dei. Nai. Shu phah khot phi, phah khot ïa ki nongïalam balang jong phi. Phah khot ïa ki pastor, oh, shitom de. Kham wan. Phi ong kumno. Nai. Ïa ngin ong kumta, ba leh ba heh trai. Oh, tu kumta. Te hynrei kaei ba jia hangne? Haduh ngam lah ban sngewphang ban sngewthuh ïa kaei ba u Jisu u leh ha kane ka por. Ka jingpyrkhat ha la jong nga haba nga pule kane ka dkhot, u Jisu haba la ïohsngew u sah sa ar sngi ha kata ka shnong. Hato u Jisu Um don ïa ka jingpyrkhat mynta u Lazarus. Hato u Jisu um shym la sngew, um don ïa kata ka jingpyrkhat mynta kane ka longïing? Nga ju pyrkhat ruh ha kawei ka jingpyrkhat jong nga. Oh, hato u Jisu um lah seh ban shu ong tang da ka ktien la biang. Kumba long lang ïa kiwei kiba don pdeng ka shitom ka jingbang ha ba ngi pule gospel. Ma u shu ong da ka ktien, to long kiba khiah, khie leit noh. Ma u ong khie leit noh. U khun jong phi, ka khun jong phi, ka hynmen jong phi, ka para jong phi kan ïoh khiah. Hangne u Jisu hangne ong ka ktien U Blei, u khlem leit, u pynslem sa ar sngi ban don ha kajuh ka jaka.